India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kapaton tan Sinabatra Menteri Rang Badu ke Thailand kabala sya penhiar suki no dangchen kala ino eka kam hang ne kasingi balang kum kanong yalam jong parti kabala seng da ukpa jongka uta sin Menteri Rang Badu barem kabapen ia ka jingla ban kutno jong ka jingsen sya san perthai jong ka te kalong ying kabala ne da ki pos na menta kapaton tan lai pendai sinam karta kala syakri tang sisnam duna kum ka Menteri Rang Badu shwa bakan sya weng kam ha ka ying bisar ha unai lar baladam halor ka jing pen Kenya ka burom ka bayadei ka jing pen ya jongka halor ka jing ka Japut bar ka Cambodia ka judge Sinabatra mentala palat at posnam kala long ban kanong syun bakong san jong kiriu pau khmat ka Thailand ki bakar shan ya ka tnat sipai bat ki bayo I ya ka rukom sinchar jong ki kum ka jing ma ya ka rukom sinchar tanrai Henry ka long ying Sinabatra klamat sibun ki jing e ha ka liang ka an bat ka san perthai Kentop ya kajing sya set patok jong utasin ya punru snam karta menta usnam namar ka kambam sap ha ka porba udang bat ya kajing sensya Kaphiu Thai Party kalapan bena ya kajing ino kam jong ka paton tan ha ka jing pen bena jong ka hang ne ka singi balang da ka ba ong ba ka te ka sinjam kan ailat ya ka party bakan pen kala dur pura